Kubor nakaslem jong unong san Hima. President jong kari Amerika Donald Trump. Unsaray Hapoh Taïew lakari jong kadan Bynta ni hakajinya kan at hapadeng ka Israel bat Iran ong ka White House. Hakas ngi palay kanong ay kubor jong ka White House ka Caroline Levitt Klethu hakinong tho kubor ba Trump ula sami ka kubor dak ba pensisya ba don kalat banyakran kabala banlong ni bat ka Iran hakipor banwan ngan shim ya karay jonga langan net ni Hapoh ki Taïew banwan ong Trump. President ujus ngotanat ni kajing penbet lingba kinong mikmat ni kiri udai ukli do nong penyesuk udai President jong kajing suk lingba kabor bat kumta lada don kalat nak benta kajing yakran President ujus shim ya kakabu banyakran hendrai tiang ban penan kamru ya kabor la benrap shushu ka Caroline Levitt ka US ka kam bagajing Thma ka Israel ya ka Iran ka khatlai tarik jiliu kadi ka kam jong kini ki artali kiri hendrai Trump ula aidak bola tip lupa ya kadi kajing sha thombor bat ula kershan ya gajing le kishipai jong ka Israel ya ka Iran. Haga juga por katkum katanat bathai khobor jong ka Reuters kala kedau ya laingot kinong mikmat ki bom shimlupun pau kerteng unong mikmat bagerpang jong Trump Steve Wickoff ulekran bunsien bat menteri kambari jong ka Iran Abbas Araghchi lingba ka phone nadu ba ka Israel kelas dang ya gajing thombor jong ka. Hapadeng gajing kran hapadeng kinong mikmat jong ni kiri ka Tel Aviv bat ka Tehran kidang yebeteng banyakan at. Hals ngit ho diang ka Israel ka thombor ka water nuclear reactor ka Iran ha Arab katba ka Iran kala therkala ka Suruka Medical Center ka Israel kaba kala kam bagadan hajan ka temshipai bajaka sintiat jong ka Israel. Haga juga por menteri ka tanat ya dari jong ka Israel ukats ula berngam ban penyap unong yalam ba khledo jong ka Iran Ayatollah Ali Khamenei.